ka Dorbar Shnong Mynkrem Shangpung ha kane ka sngi Saitjaiñ 1 tarik u Nailar 2026 ka la lum ïa ka dorbar bah naduh ki longkmie longkpa, ki tymmen ki samla ha Community Hall hajan madan football ka shnong halor ka jingleh donbor u Daloi ka Elaka Shangpung u Chanki Langbang ïa ka khlaw shnong jong kane ka shnong da ka jingthmu jong u ban die donbor ïa kane ka khlaw ba la ri sumar da ka shnong Mynkrem naduh barim bajah haduh mynta, ha kaba u Daloi u mut ban die sha uwei u briew ba ju thied dieng na bar ka shnong. Ha kane ka jingïalang la pynïaid da u Lydia Sungoh uba dei ruh u chairman ka dorbar shnong bad ha kajuh ka por u ju long teng 9 snem kum u waheh shnong ha ka snem 2001 shaneng ha kane ka shnong. Ha kaba ïadei bad kane u waheh shnong jong kane ka shnong u Risnanlang Langstang u ong ha ka 28 Hynñiew 2026 por mynstep u ïoh ïa ka phone call na uwei na ki nongkhaïi dieng uba na bar shnong kiba thmu ban thied ïa kane ka khlaw. U kylli kumno katu ka khlaw u Daloi u mut die noh ïa nga. Na liang jong u waheh shnong u la khang ïa uta u briew namar kane ka khlaw ka dei jong ka shnong. Sa kawei ruh u ong kumno kumta uta u Daloi u wan tuklar ïa ka khlaw shnong jong ka shnong khlem sngewthuh sngewthaw ka shnong. Hadien kata ha katei hi ka sngi ha ka por 10:44 mynstep u waheh shnong jong kane ka shnong u la ïoh pat sa ka phone call na u Daloi kane ka elaka. U ong da kaba maham bad kren shit khlieh ïa u waheh shnong balei me khang ïa kito ba mut ban ot ïa kito ki dieng, lada ki briew jong nga kim ïoh ban ot laitluid ïa kito ki dieng ngan sa ïa peit ïa me. Ki kyntien maham na u Daloi. Kane ka khlaw ym tang kane ka sien ba nyngkong u thmu ban leh donbor kumne, ong u waheh shnong. U la ju wan teng ruh shisien bad ki kynhun jong u ha ka 1 tarik bnai ba 4 2025 da kaba ki pynpait ïa ki mawsieh pud ki barim bajah naduh hyndai na ka bynta ka jong ka khloo raid shaphang south bad ka khloo dorbar shnong shaphang north. Kine ki mawpud ba shah leh dusmon na u Daloi naduh pdeng Luhung haduh Pharit Heh. U waheh u ong ha kaba ïadei bad ka jingthmu jong u Daloi ban leh donbor ïa kane ka khlaw shnong jong ka shnong, na ka liang jong u waheh shnong ryngkat ki paidbah kim kwah ïa ka jingkulmar bad ki buh ha khmat lada dei ka hok jong u Daloi shimet lane jong ka elaka, mih shakhmat wanrah da ki kot ki sla, lada don ki kot ki sla ba ai da ka dorbar shnong sha u Daloi lane sha ka elaka, namar ka dorbar shnong hi kam ailad lada shu kam khlem nongrim. U ong ruh katkum ka history, kane ka shnong ka dei ka shnong kaba la rim, ym dei ka shnong ba dang shu seng thymmai. Kane ka shnong ka dei ka shnong kaba la lai ne saw pateng ki rta briew hashwa ban ïoh wat tang ïa ka District Council ha u snem 1952. U waheh shnong u ong ruh u Daloi u leh kam kai ïa ka synshar khadar, kino kino ki shithi ba la phah da ka dorbar shnong, nalor ka shithi ba ai ha katei ka 12/4/2026, dang don kiwei kiwei ba ai ha katei hi ka 12/4/2026 bad ha ka 30/6/2026, ka mut baroh lai tylli ki shithi um shym leh ei ei. U Nisumarlang Phyllei, Assistant Waheh Shnong, u ong ngim ailad ïa kane ka jingleh donbor u Daloi ïa ka khlaw shnong jong ngi, namar ngi la tip shai kdar ba naduh barim bajah ka dei ka khlaw shnong jong ngi kaba ri sumar ïa ki dieng ki siej da ka dorbar shnong ban heh ban san bad ngi ai dieng shna ïing shna sem bad dieng thang tang katkum ka jingdonkam ki paidbah. U ong ruh ïa kata ka jingmaham jong u Daloi ïa u waheh shnong, kum ki paidbah ka shnong ki pynpaw ka jingpynrem jur ïa u Daloi bad ngi la dawa ruh ïa u Daloi ban wan pan map mardor ïa u waheh shnong ha khmat jong ngi ki paidbah tang hapoh lai sngi. Lym kumta ki paidbah kin maham ban ujor sha ki bor ba halor pyrshah ïa ka jingkren runar bad jingleh donbor jong u Daloi. Shnong yong ka dorbar shnong Krem Shangpung. Wa ong nga pyrtuit ïa leh u Risneilang Langstang. Wa da kha leh nga ha kani ka dorbar shnong, ha kani ka shnong u shong u sah kate. Te kate u lai ba chi kani ka jingjia ïa phi katkam ka jingchem ka yong nga, ka jinglaluti yong nga na ka por sha ka por. Lada dang khynnah o man tip ita ka khlaw, haita kawa ka khlaw lada la luhung, ka luhung ka pharit, ka poshkhmat, ka khlaw nuk, ter ter stu tu ka khlaw shnong hi. Baroh shi katto katto ka khlaw tu wa jok pynemkam ki nongshong shnong ïa ki daiñ ki siej. Khamtam manda pynemkam u chna ïung chna sem. Te emkam ki nongshong shnong ïa katu chna ïung chna sem. Man kat da psan hi ka liang ki nongïalam shnong, ka liang ka dorbar shnong ïa ta ka khlaw ta paitai. Man i lei ta ba ïoh pynemkam ïa ki daiñ ki siej, ïoh pynemkam u chna ïung. Te kam u ong u assistant waheh shnong, Kata ka khlaw ïaleh bha ïa u, ïada na kata ka jingthang dusmon, na kata ka ong ka jingpynjot ïa kata ka khlaw, khnang u ïoh tei dang u heh u san. Ha ka jong u por leh ong i manda rap heh dei khlaw tap, tang ïoh pynban ki mrad mariang leh ïoh thaw chong thaw sah ki ha kata khlaw tap. Pynneh pynsah ïa ka bai mariang. Manda heh ni ka dang ka seit, katkam u man kata pu jok dai re, la liang ka chnong jok dai re tai. La liang kino kino leh pu jok em, heru mih ïa ki. Manda heh da ka dang ka seit, dang ha ki daloi u chadien, waroh ki daloi pu jok em mih jingkulmar. Tang ha u nit u daloi u man katte, u daloi Elaka Shangpung, u Changkilang Bang. Dang ha u wan tu kular ka kata ka thaw. Wa to nga ha jingïoh ïong nga to ïoh bang wa ka spah kata ka thaw. Ïaleh ïa psan ong ïoh ïada ïa ka mariang. Ïada ïoh ïa pynemkam man emkam e. Hynrei him ka bup pynban u e heh ni ka dang. Thaw u da ki daw ïoh u, mih ki daw ïoh lar ïoh u, da dei i dang ïoh myntoi ïoh. Te ïoh phi em ha katu ka chithi leh da em hi leh wa complain ïa cha o. Wa em chisien. U wan u chitai thaw. Kani ka chithi ka wa complain ïa ka 12 tarik bnai 4 2025. Wa da bok wa ïoh cha, katkam kani chithi da bok wa da kdaw chi bai wa to wa u pa da wa pi tu i mawpud wa em ha kata ka thaw. I mawpud wa em chi lynter la pdeng ïa lum. Em di mo la khleh chat dok trei. Kite to thung ki waheh u sien to na mynta phi ki chiliang wa psan u ai chi bynta ka ti khlaw raij. Ong ba ïong sien raij. Chi bynta chi tu wan chiliang wa wan ai ki bynta khlaw chnong. Te wan u daloi wa ki group ïong au. Ha kani tarik 1 tarik bnai 4 2025. Le tympi u ïa ti ki mawpud hetai. Te pha kani ka chithi complain cha au. Manda pha kani chithi complain te manda da bok ole hap him phi phi kani ka kam wa wan nei daw tympi phi ta mawpud. To da tip chi to phi to tympi mawpud. La do u tu 12 tarik bnai 4 2025 ha do nei em ruh him phi ba. Po ïoh phone call syndon syndon. La uwi na u nongthied dang ha kani ka taïaw. Manda ïoh phone call la o khyrngiat o. Wa ong u ong ki litak tu dang chitu chi katu thaw. Te nga ha katu por te ong kamnu litak phi katu khlaw chnong. Katu khlaw chnong chitu te kamnu litak ïoh ai bor phi. Te ong u daloi u pha. La nga te ong u katu thaw. Wat shu daloi le kamnu dang dep pha chithi ni da dep pha la do 2025. Hadoh ne em ruh him mu ka ïa ka ïa bichar. Ïoh chi u lai ka tu khlaw hitu. Ka ïong chnong ïong thaw. Han pia pynban le u da ka bor be kam ne. Man ïahap ruh le u kam ne. Te peit la rta mi ka. Kani ka dang la rta mi ka ni ka dang daw mi jing khi peit ba. Ha kati por. Du katu kani. Waje da ïoh phone lo pa daloi. Ha u pa daloi le ka jingïaklam hi wat u ka proof le em hi o. Ka jingïaklam da ong o ong wi nga. Mai le khang mi ki tu na ong ki ba ti dang. Ong u khang ki to khlaw ïong chnong. Te da ong le ong u ti i dang chenu em ki. Ong u cha khlaw chnong sa katu thaw situ. Ta ai chithi cha phi u pynbeit le. Hadoh nai wan pynbeit phir ka. Manda man ko am ne i kwah i ka chong suk chong sai. Em ruh kwah ki awri awra. Pynban phi dang mut u ong se. Pynban phi leh phi kam ne da ka bor em ruh met. Tang ïoh ruh klam. Hang hang bai tu heh klam la kat u pa daloi leh chong chit pha u klam. Manda klam u te sngoh te sngaid bai tu klam klam u. Hadoh poi put wa ong u peit la dam ïoh tu na ba tu dang. Peit ïa ïoh mi ke. Kati to ka jingmaham ïong o. Peit ïa ïoh mi ke. Te nga kam u waheh chnong. Nga shaw khi o ïa kani ka bynta wa kat ka rang u daloi. Him u ka bu o him u ka bor ha kti ïong o. Wat o le u tip ka ka aiñ. Nga le u kup da ka sanad, o le u kup da ka sanad wa ai bor da ka district council. Lada man ko da ka jingïamaham ïa uno uno nongshong chnong pynïoh tyngkheiñ ïa ka aiñ ïong ka district council. Ha ka jong u por le pynjah burom pynhiar dor ïa ka bor yong ka District Council. Te nga sa hiar mynsiem noh ha ka lai ka wan, khamtam da u Pa Dolloi dang em u ka mynsiem runar kam kane ka jingmaham. Te nga kwah u pynshai leh ïa ki nongshong shnong wa ïa kane kam lu leh halor ka jingmaham yong Dolloi. Ka liang ka nongshong shnong da rai ki leh u mai lad ki ïa u Pa Dolloi u leh u kam ne. Lada um wan pan map u ïa kane ka jingmaham yong u, ka dorbar shnong ym ban sei ko hap lai ko sha ka bor ka aiñ. Te ka jingchem yong nga hi khajak kam u Pa Dolloi. Chem mo tip wa leh khnang u mo, wa leh besen u mo, wa leh bor mo tip rka. Ka jingchem yong nga hi na ka por sha ka por. Wat da ki kam hapoh shnong poh thaw, em ki kam ki wa u Dolloi ai lan hol jingkulmar bha u. Hi leh u ong ngam te, shisien jong i klam u au. Ai bor u hapyrdi ka jingïaklam wa kiti ka jingïakhaji. Ha ka em ki thaw khaji yong ki bru chimet. Dang hapyrdi ka jingïaklam ha thanat Raliang. Te pun mynstep da ong Dolloi, hi leh khang beit tu i dang u kit tu bro. Te i em rcha i kam ka dorbar shnong. Te ong la liang ti dor, ong kiti ki trei hi ti por, ong Dolloi, phi kit beit, lada wat da ka land holding leh lam ai u hei shnong nga em kam ruki u hei shnong. Te nga hei ti por phone hi u Pa Dolloi nga. Manda phone u nga, te ong i o, manda klam u nga hei to ti kam. Wa ai bor u, ai bi u ïa ki, o, pynshit u ki khon ka elaka u leh beit dei bor. Ïa bi em ka aiñ shnong hei ne shnong. Wa la liang ka shnong mcha u dai kulmar. Lane u dai dang kulmar, u dai ka khyndaw kulmar khlem da tip ka dorbar shnong. Ka wi na ka lad kam u ïada i chong suk chong saiñ hapoh ka shnong ka thaw. To u chem me ha kani ka shnong yong i manda dai dang kam tu, manda ïoh dai kam tu. Bun sien ne tang u bun ka poisa, chiong ka bru leh, chikum to hok da dai. Mih mih ka jingkulmar. Te te i na liang ka dorbar shnong ïa kani kyndon. Te la liang u Dolloi pynkheiñ mei u hei ngeit u ñiom mei kani kyndon shnong yong i. U da rai da ka dorbar shnong. Ha kati por te ong u Dolloi, han pia to i sa Pa Dolloi. Kam u ong ini trei thaw, wat da ka land holding leh ïai bi phi su leh kam u khlem tipmit u hei shnong hapoh area ka dorbar shnong. Te ong u nga, em kam nga cho em kam ki u hei shnong. Hi leh nga da em kam ki u hei shnong mane. Te itu to ri kam ki u hei shnong u tip. Nga ki land holding ki nga khlem u hei shnong ïai u leh. Te chem ma leh. Em beit ki land holding yong ki khon ka shnong leh u man. Kam te, o, ki kot ki sla yong ka nongshong shnong. Ki thaw da biang ki kot ki sla tang u Dolloi. Da pynban u arsien laisien ïa jo. Te nga kani. Hi mo. Bo ka jingkyrpad ha u Dolloi, hi leh. Ha u Pa Dolloi. Mo man u. Mo ong u nga em ha khlei. Ka bor yong nga em dei ka bor wa dang ha khlei. Neibhah ka bor yong District Council hap burom hi ka, ka bor ka aiñ yong District Council. O u Pa Dolloi leh hap burom ka, ka aiñ District Council, nga leh hap burom ka, ka aiñ District Council. Lada em ngo ha kinu kinu ki thaw yong ki dorbar shnong, um ïai leh u leh kulmar khlem da tip ki dorbar shnong. Kat u Pa Dolloi la ïoh peit ha kani dur, au pyrchang beit u ñiom, tang u to au khlei synshar yong ka elaka, u ñiom beit u dei bor hapoh inu inu dorbar shnong. Te nga la liang nga kam u hei shnong ryngkat u paidbah. Men ai lad hi u paidbah u leh u Dolloi kam kini ki kam. Wow leh bor yong au, hun u paidbah cha thombor, kat kam te, lada u Dolloi pyrchang beit u thombor, im ïoh sa i, ha u da wan u, dep ha ki u ja beit pyntun u, im ïoh sa i rang u jor cha u bor yong ka aiñ. Kati to ka jingpynsñiaw yong nga kam u hei chnong, hei to kani ka jingchem yong nga. Te sa kawi wan ka bynta. Uni u Dolloi ong i. Bo peit ïa da ka complain na ka por sha ka por. Bo la liang ka dorbar chnong ka complain na ka por sha ka por da bun lai tylli kini chithi leh. Bo ka wi leh tip ara chenu bo u ka, ym jok wan bichar u ka, ym wat, ym jok wan jubab u ka. Bo u ka wi leh pyngat u ka, bo u ka charut u sar. Kat u kam te, Kano kano ka complain ym jop him khie ïa u. Nga ong o, ka bor yong ka District Council, ïai kumno shah u Dolloi man ym ïai u pyrshah kam. Man shah kumno u sah teng ki kam yong ka khon yong ki hajar yong o. Te katkam te buh ka jingkyntu ïa ka bor yong ka District Council. Wow him action ko lane wow khut ka leh ïa u Pa Dolloi jong em kam kine ki case. Neibhah nga ki sakhi sabut nga biang o. Wow pynthikna ki kot ki sla u da buh u Pa Dolloi. Kamjooh leh ïa kine ki thaw leh bor u Pa Dolloi leh. Ki nongshong shnong biang ki na, biang ki u sakhi na ka por sha ka por. Wei wa la kam ïa kine ki khlaw shnong yong i. La rto sakhiat u Dolloi ong u ka khlaw elaka. Buh u ka jingkyrpad ïa u ha khmat ka pyrthai hi waroh kawei. Ha khmat hi ka pyrthai waroh kawei. Ong wan u shakhmat wanrah u ïa kiti ki kot ki sla. Ki wa uno u heh shnong u wa dap shynrang u jooh sign ïa u, u ai noh ki khlaw shnong sha ki khlaw elaka. Nga katkam ka jingtohkit yong nga ki waheh shnong, ki secretary shnong ki wa dap shadien. Neibhah haduh katte nga tohkit bha ym pu jooh em kam kite. Pu slem wa ra her ka aiñ leh u ïoh i kam trei. Katkam wa da ïoh i District Council da ïai i kam trei khyndaw ka shyiap. Pu em her u slem wa ra kine waheh dang bun u sakhi. Ym pu jooh em hi leh u sngewthuh sngewthaw ki ïa ki jingïoh elaka ki. Hei khlaw hapoh ka dorbar shnong yong ka shnong Mynkrem. Katkam te u Dolloi to shi u. Mynta u leh kulmar u dei u leh bor. Au thoh lad u kamno pynsuk pynsaiñ khnang u lait kumne ka jingawri awra hapoh ka elaka, hapoh ka dorbar shnong hi kano kano ka shnong. Neibhah i ka shnong Mynkrem leh mho u man i ki nongshah ïawbeiñ ha khmat yong Pa Dolloi. Mho u ïoh u to ki shnong ki u khin u leh beiñ u. Boi ïoh lehse chi kiwi te wan ki shnong leh. Dang em ki shnong u ïoh beiñ u leh beiñ u. Kam u chem ha shnong i. Nga kyrpad o. Lada em kam kiti ki shnong ho beiñ mih ki shakhmat. Mho i leh teiñ i. U na bynta ka hok u wan ïaleh ki. Wan lang u ka dorbar shnong Mynkrem. I khut wer beit i. Ïoh i ai jingmut lang i da ka luti kamno leh u Dolloi kamne. Tang u tymmen u Dolloi u ïoh u leh kat wa ngeit u. Khlem da burom ïa ka aiñ shnong, khlem da burom u ïa ka bor yong District Council. Dei te hi i jingkyrpad yong nga, i jingpynsñiaw yong nga. Shuwa pynkut o, ai khublei o ïa ki khon yong ka shnong hi waroh kawei, kamjooh leh ïa phi ki media, ïa ki nongïalam shnong. Dei te pynkut yong nga, dei ni kyntien u khin yong nga kynja. Khublei shibun shi hajar nguh. Ka sngi, i pyrtuit i nam yong nga, ni sumar lang lai, wa chong wa sah, ini ha Mynkrem Shangpung, wa da kha da san ki bai pa nga ini, te ai khublei leh kam ong ïa phi ki media, Ka wa chem, ai jingchem yong e to wa leh u Dolloi e, naduh i por shi por, e la wa kha ka bai da sah ka bai hini, da re da sumar e kam ong iti ki mariang yong e, iti ki lum di wah, iti ki dang di ki praw. Leleng e kam ki chnong, e kam ki ka dkhot yong ka chnong leh, ki dorbar o ki chnong ki thaw. I em u ai u leh pathar kam ki chnong ki thaw. Ai kat u pynemkam. U thang leh myncha. U leh pathar leh smon leh myncha. Kam leh ing ki chnong da him tang. Kheiñ met e wa to. Iti ki khlaw to ïoh pateng pateng. Ïoh ki nongshong chnong. Te chem e u. Te di to ki por ki por. Im em u. Tip ïa ka ïa te ka elaka. Te hynrei um tip ïa te elaka haduh ko katne. Te him khabu u Dolloi ïa te u ksan ïa ki dang ki praw. Te wa em ki dang ki wa tang ki khin ki dei u leh im jok ki ïap ïa ki. Te pyneh ba ïa ki um ki wah ïa ki mariang ïa ki dang ki praw. Te pyneh pynsah ïoh pynemkam. Te hynrei sngewsih man wa Dei nongïalam yong e. Te leh u kam ngi tu ngi rona ba maham ïa u nongïalam. Te sanad ka jong i kreh kam kup bor District Council ke Pa Dolloi, wa Waheh Dolloi. Mynta u ïoh phi maham ïa ki te ki waheh chnong, ïa ki te ki ïalam chnong. Hynrei kat u Pa Dolloi Ym him khie u pynbait pynsut ha ïato kate, ruh em kate ka hok yong ki. Te hynrei yn leh hur tip ïa u te u hok yong ki, pynpoi beit ïa kam ong ki kot ki sla. Ki shithi, u da leh dulor, kam ong ïa ki maw ki pud, ïa ki waset ki kuna, ïa u ma ki woh, ïa u rim ki wajah. Da ong ki, pait ki thaw raid kamto, ki thaw chnong to ïa bam lang kamto. Te hynrei hooid katte leh, pyrchang beit ïa, pyrchang nu ngi dei bor ong da leh, ïa ki nongshong chnong, da hun beit ïa u, u lai shakhmat, u khang, te haduh katte leh ïoh ruh da. Te ïoh ruh ki pynemkam. Ka chnong ïeng beit. Hynrei sngewsih ko inen la ïoh bang na ïoh bang da la u te ma leh u dei bor, te maham ka wei chnong. Kam na liang ïa ki chnong, i hun ruh da khlaw, i rchah kem i, i nongïalam. U kini ki chnong ki thaw, dei ba khon beit, ïa la ïa chah set ruh. Im hok, im hun ni kam ong dok ïa ta ka khyndaw ka chip dong ïa ta. Wa da bok ki di ma ki waheh u rim. Wa ja. Da bok ki di ma u leh ma u khung. Wa da seng da symbai da pyneh ïa ki mynriang, pyneh ïa ki khyndaw, pyneh ïa ki chip. Da seng da la beit ïa ka lute, ka aiñ ba ka aiñ. To District Council da ong ïa pyneh ïa khyndaw ka chip. Te ïa leh em ruh ïa leh ïa u Dolloi. Em ruh ïa tam ïa u Dolloi pynsñiaw ïa u to ïa klam du ku miet du ku bha. Du ku suk leh ïa u ri leh ïa u ra. Te mih rum ka ram. Te hynrei um khie um khie u. Man um him khie u te leh u dei bor kam leh ïa ki chnong, kam leh ïa u ïalam. E hun ni ruh dok ïa da khlaw. Ka maham u set u pat ïa u nongïalam. Ïa leh ïa ki chnong e kloi ïa la ïa ba khon waroh. Set waroh. Te nga liang nga duk te ngam ong di. Kyntien ïa nga, te dang saw heh chnong ngam ong lang ai di mut, te nga duh te.